Ïa ngi da pynsong nongrim ha kane ka kynti kaban wan na shuwa ba ngin ai ka jingkyrshan ïa u Rema. U Bah Hep um shym la wan ban teh mraw lane ban pynlong mraw ïa u Rema. Nga ong ka jingkyrshan ka jong phi ka dei ka mon laitluid ka jong phi. Lada phi la ibit ïa u Bah Hep ban long kum uta u nongïalam jong phi, ban long kum uta u MLA jong phi, sa ai ka jingkyrshan. Mynshuwa ha ka por kaba nga sdang ïa kane ka kam, ki la ong ba ki la kynthoh ïa u Bah Hep. Ki la ong ba tang kren bha ruh pat lait. Em la lait ban kren bha. Ki sa ong ba tang shiteng lynti un sangeh noh. Yn la ïaid beit shakhmat, ki ong un sa lut petrol. Ka petrol ruh ka dang dap. Yn la dep kata ki ong hadien ka 5 tarik un sa shong noh. 6 tarik u Bah Hep u pynlong meeting hangne, hangno u shong. Ngin ïa peit ngin ïa kata. Nga ong ïa phi paidbah. Balei nga ong ïa phi ba ngan ym shong? Ym dei ba nga kwah ba ngan ïa pyni bor bad kita kiba ong kumta. Ka don la ka daw ba ngam treh ba ngan shong. Haba 3 snem tam ma phi ki paidbah, phi la ai ka jingshaniah ha nga. Phi la ai ka jingïeit ïa u Bah Hep. Ka mynsiem kam shah ba un ïeh noh ïa phi shiteng lynti. Ka dei kata kaba u Bah Hep u ong un ym ïeh noh beiñ ïano re ïano. Nga ong ïa phi ba nangne shakhmat, ha kane ka sngi shakhmat, ha kine ki ar bnai lei, pyndep kane ka meeting pynpoi ha ïing shibit la shah tyrwa 5000. Hynrei paidbah ngan ong kawei. Da wan tyrwa shim beit. Da wan tyrwa shim beit. Balei? Kato dei ka bhah ka jong phi. Ïa kaba 4 snem tam phi khlem ïoh ei ei, wan ai mynta shuwa election shim beit. Hynrei ïa ka vote te thep sha u sing. Shim beit ka vote ai sha u sing. Ka vote ngin thep ïa u Bah Hep. Kumba la kren i Bah Brol mynnin. Ba ki paidbah ki ong sngewthuh shim ka skim kin sa mih noh na Bah Brol. U la pynshisha ïa u. Mynta sngi u Bah Hep u sngewbha.